Te session part parlok ha kane ka video ngan aya ki jimentip nakikam blapla da ka directorate jong ka educational research training Shillong ka code application ye p namun ta ki post jong ki technical assistant abdi ha ka post jong ka contractual basis but cluster ban sumit ya ki application form ko jong p kade haduka kat pratrek Oktober arajar arpus sau te parlok ada bekwa bentip ya ki post detail bakamnya ya sampai ya kane ke video hadu banda god te namun ta ki post jong ki technical assistant ki nomor ki post ki belat kadon tangkawai mat ha kerta ka filam na apply kade kat kum ka government jong ka meglia noms bat namun ta ka jinsiu ka ba arpsana jar haka shibnai namun ta ki keran pule ki shim ki bela pendap ya ka MSc lengban 20% mark bat 100% nam ta ki SC SD na kano ka relevant subject lengba ka BEd dan MEd na kano ka recognized institution university bat kumjuru pide bandon ya ka knowledge ha ka computer bat skill ha ki MS Office bat ki wiki ki computer software ane tool bat ki bakam prefer hi ki de ya ki tu ki candidate ki badon ya ka working experience ha ki relevant area ne ha kino ki government project bat namanta ka application fees nil dan bat namanta ka selection process ka de lengba ka interview te kumno filam na apply namanta ka DERT Megalia requirement adar pesau namanta ki post jong ki technical assistant vacancy te parlok lada pidon kamon bat ka karan pule filam na apply lengba ka Google Form bat kane ka Google Form ngalabu a description jong kane ka video bat cluster ban sumit ya ki application form gojong pi kade hadoka kat pratrek Oktober arajar arpus sau bat kini kilong ki dokumen ki babi haban wanra ka porlong interview ka detail resume lane CV postgraduate degree marksheet birth certificate BR lane MEd degree marksheet birth certificate bat kawi ka ID proof kum ka Aadhaar card PAN card voter ID lane driving license ka birth certificate schedule caste schedule tribe certificate te parlok ha kane ka video tang kini jimentep balada pidon kino kipat ki bapim patchai ba sngau ba ban komen ha kane ka video kubleshibon